Shibanai tam menshwa ki pulit penyat kali jong kelum ding jeri traffic police kila maramot dala dehi ya kani ka surok namar bakila sosat palat ban penyat ya ki kali namar ka jing theng ka bajur nakadaw ka jing sniu palat kani ka surok hakatiga por kila pharu da ka jing tho shaka sarkar bakan maramot no ya kani ka surok hari ka sarkar kampan sha skor bat kani ka de ka jinglong jingman jong kani ka surok hajan lumding jeri police station kani ka surok kala pau satang kish ing kishru nalor kata kala nang kho snap shu nakadaw ka jing pe jong ki pipe Kajingkali ke bami menta kalong lada habreng ka sor shalong ka sarkar kam patiaw ke jingdon kam bade ban le akerki mudur kat no tamle hanong kendong